Play PWPW, yang supaya P second ke Amen Faithful and True Channel. Hakan ke sengi ketika kesengi ke ba iong lese penjubab ya ki jingkili lese don ki ba keli bun ki jingkili hakabaya dai bat ka urkom im karkom le karkom duai jong ki Catholic. Pada yang supaya pi ki baju page ya ki video nak ke channel baro ada keno kerdan ki ba kino ki ba dei nak keno ka kenhunru ki ba ju page ju ngap ju ai ki komen ya ki video ba per ha kan ke channel but nga ongru api ba lada kilong ki video ki ba yarap ya pi Apin ya ailam ru ya kini ki video syaki parlok ki jong pi syaki parpanget ki jong pi ba ki ru kindu bio ijing montoi kumba mapi ira de pi sngap pila yo ijing montoi dan ki pas ngap bada ki bom nang man ai comment compare tenre pinang tang ban shu share syaki way dan ke way ke button hang tu ba tho share di pilapan su share seki paralog ban sam bani island seki wi patki paralog ini ki bahi yang hasam ki jongpi te ngini no saka topik ke ba dei hakane ka sngi pat kata ka de ka jing jubab ya kawe ka jing keli balai ki Catholic ki le ya ka dak ting phna mo ki le dak ting phna ka teng pa padukun padaman sem ba kuit amen balai Catholic ki le ya ka ne ka dak ka ting phna Unong tu lupa Ezekiel. Ulayo ipau ha kaba ulayo ha kata kejing ipau. Baya ki pop ki bakrau baki breu jong blay ki lale. Henry katkum ka hukum jong unong jong u unong tu na beneng u angel na beneng. Bagi tu ki senrang bagi kentei ki bahok. Kipa sengosi berbenyau halor ke jing boman jong laki jong ki breu labu halor jong ki ya kadak keba cross mo kadak cross ha ka silangat ke jong ki dikitu ki pakit ya kane kadak kin light na ke jing bitar ke jing bisar ke jing blay ke ban sawan sing la ban pet ya kane ka lenong na kitab Ezekiel kalau nong ke pakandai ke dekat iwe hadu nyau Ezekiel kalau nong ke pakandai kat iwe hadu nyau dengan pule akan ke singi dengan sepule arti di Bible dengan pule suana kene ke Bible Catholic kasih kene ke jing yo i baka Jerusalem kasya pensitom. Tengah layu sengau baublay uperta. Ale hang ni pi kebadai ban pen saja ya kanong ba. Wanra bat kitiar penjot jong pi. Markum talawan henrewet kirang ba na ka kerdop ka ba sabar sapang satay jong ka tempel. Kiara mar kaway ka atiar penyam. Rengkat bat ki ladon uwe breu ubariam da ki jan linen ura artat ke ei bantho kila ya wan baro bat kila ya yeng hasenda kaduan renong kabura ma pernai jong blay ke Israel kala kiu jot sejrong na ki kerubim ha ki ba kaladon bat kala lech sha ka tengkong jong ka tempel Utrai ulah khot ya ubreu ubariam dakadinen. Ke lek keleng kanong ba Jerusalem baro kawai. Pathok dak ha keselangmat jong uta baro uba ud sengosi namar kikam kensya baro bakilale ha kanong ba. Ngalayo sengau ruba ublei ulong ha kiwe pat kirang ba. Tobot ya u keleng kanong ba. Wato penyap. Wat pelat im yano. Wat isne yano to penyap yaki temen yaki samla senrang yaki samla kentei yaki kime pada ki kena
Rewat ketak keti ya uno ubadon kadak hake selang jong u. To sedang nang ne nak tempel jonga. Tinggi i hang ne. Ya kata kadak hake selang. Pad ulong kumno wat ketak keti ya uno ubadon ya kadak hake selang. Baik. Ha kanika kitab Ezekiel la thok kumta. Di wat ketak keti ya uno badon ya kene kadak haselang. Di kidon kibaong ba kene kadak. Kalau kadak X ma bathok dak X hapo ka selang. Di kini kibadon kini dak X lan kini dak thok ha ka selang. Di enom pak penyap yaki. Boleh ong ba nom penyap yakum kita kibriu. Mo nom penyap yakum kita kibriu. Ngan pule nak kena kuipat ke Bible. Baik, kena kawai kedak. Kena ngasim nak kena ke Bible. Kena ke Bible. Penmi nak ke Bible Society of India. Yang ni roth. Tu yai long ba kena dekat ke pasal. Ezekiel kendai dekat pasal. Tu yai long ba kata kan long ba. Long ba ke Jerusalem. Buat tobu kadak halor ki silang bat jong kita ki briu ki baut baik ki banan nyar namar ki jing injidi baro ki balale hapedeng jongka ta khot ke bahandriu ni syamikene Henry wat wan sajan uno ubriu ha ubadon kata kadak ti wat wan sya uno briu badon kata kadak ti kene kadon haka Bible kasih Katolik but ke Bible kasih Bombay Katolik ru kadon kaju kata ni kene kadak jong kading phna ni kadak hakane ka kitab kadon kadak X ma dak X kadak ha selang mat hakajing yo i jong u Yohanes apostol ha kitab jing penpau yo i ya ka jing ya dei ke bajan bat kane ka jing bu dak siapa ki angel jong ka jing bisar kin pin julor ya ka pertei ka pasniu labu ya ka syap ha ki salang mat jong ki sakri jong blai jongi tingi pet ya kane ru ngin pet na ka Bible hi marbun sing ni kili hangno tho a Bible ti ngaru ngasim na ka Bible mantana kitab jing penpau kal nong ka pa nyau kat iway adu lai telah thok kumne hadian kane ngalayu i sangut ki angel ki bayeng ha ki sauteli ki dong jong ka perthei ki pen sange ya ki saul jong ka perthei khnang ba en omdon ba be harengkeu ne haduriau ne halor uno uding ngalayu i away pat u angel ba wan kiu na syami ngi ubat ya ka syap jong ublei ba im Ula perta da kasur ke bejam ya ki sau angel ki balayo ke bor ban pensniu ya ke pertei pat ke duriau. Wahat pensniu ya ke pertei ne ke duriau ne ya ki ding kadba ompat shon ya ke ne ke syap haki selang mat jong ki sakri ublei jongi. Baik. Wahat pensniu ya ke pertei. Dengar ngan sim sakana kene ke weka Bible kasih Protestan dengan pule di don kum kata hakane ka Bible ru kenang ba ngin long ki basai kedar balai ngile ya kata kading phna balai ki Katolik ile ya kane kata kading phna ngi dei ban ya sai ngi dei ban tip ngi dei ban don kanong rim no kane nyau lai ngan pule tang nyau lai uda ong to wat pen sniu ya ka khendau lemne ya ka duriau lemne ya ki ding haban dangi la yo shon ya ki sakri ublei jongi halor ke selang mat jongi bani shon ya kane ka tak hang ne shon ke na ka kane ka Bible su ong hang ne yo shon ya ki sakri ublei jongi halor ki selang mat ka kane ka Bible kasih Katolik bedela tho wat pensniwe ka pertei ne ya keduriau ne ya ki dieng kat ba ompat shon ya kane ka syap kat ba ompat shon ya kane ka syap hadin kane pat
Sakawai pat dan sakawai pat kalenong akan nikah kitab jing penpau ni akan ni ini pule akan ni kalenong ke kendai dong kendai tang ka khot ke basau bat laong haki bakin ompen snew ya uplang ke kendau lemne ya ke ru ke bajirngam lemne ya uno ru uding retang ya kita kibriu ki bom don kata ke jing shon sharp jong blei halor ki lang mat dia par khoi ki bom don ya kan ka sharp kan ka dak jong ka ding pna ya kum kita en sa penjot kemen kepara berkat arsin pi kepada Katolik bat ki bom de Katolik ru berkat ya kan ka sharp ki Katolik ki bom dalek bhai ya kan ka dak jong ka ding pna bat ya ki bom de Katolik ki bam lengok balai kita lek ya kan ka dak jong ka ding pna pe ka jing tok ba ko jing ki ong kum no bom don ya kan ka syap kin sa syap penjat ha ka jing bitar ka jong blai ti dengin ya buat ya ke ba tho ha ka bible omrei ba ka Katolik ka lek klem ke ba don jing tho ru ka bible klei se ka don jing tho ha ka bible hadin pat ya kan ka syap la batai ba kalong ka kerteng jong ukris bat jong ukpa jong ya pej haka lenong ke bakhat sao kitab jing penpau lenong ke bakhat sao kitab jing penpau lenong ke bakhat sao ka dekat iwe tang chi dekat jing penpau khat sao tengala ui bat hakmi ukun lang brot uyang halor ulum sion bat lem bat uru sispa sao pau sao hajar ngut kibadon kata ka kerteng jungu bat ka kerteng ukpa jungu ya ka bala tho halor isilang mat jangki bisingau ngapule na khane ka bible jingpen pau khat sao iwe tengalai i bat hakmi ukun lang brot uyeng halor ulum sion bat lem bat uru sispa sao pu sao hajar ngut kibadon kata ka kerteng jungu ka kerteng jung pa jung ya ka bara tho halor ka silang mat takadau a tho hapor baptisma ngi ha kerteng pa baru kun ber men sim ba khoi la the ru da ka ha kerteng pa baru kun ber men sim ba khoi te la kerkur ngi ha kerteng pa baru kun men sim ba khoi da uleng dot soblei bat ngi ru ngi kerkui la de te ka ba ngi pin ken mau ya kene kadak ong hak tong pa bodu kun do ben sem ba koi te dak ba pet yakini ki jing ya dei ka kamlong ka ba phla ba bun kinong hikai kristan ha ki por menning kong kila yo i ha ka jing yo i jong Ezekiel ya ka jing thu lupa siapang ka sakramen baptisma ka jing pen baptis hakane ke jing pen baptis la ai la ai jing ai baptisma naka benta ke jing map ya ki pop kam jing ya apostol kalong ke ba ar dekat lai pupra la ai ya ke baptisma naka benta ke jing map ya ki pop kam apostol yang pule kene kalong ar dekat ke ba lai pupra ke ba thok kum ne mo de ba endup map ikipop thok kum no ba way pa way na pi unyo baptisma ha kerteng uji sukris kenang ba endup map ikipop jong pi kenang ba endup map ikipop jong pi ta kenang ba itu ki bala yo ya kecing map kin light na kecing bitar jong play itu bala yo jing map kin light na kecing bitar jong blei kasi tiba ni kong Paulus syaki Thessalonika kalong ka pesan khot ka ba kendai kani ka ong pertama ublei siam lamang yangi na ka banta ke jing pitaran rei banyo jing pen im da utrai jing Jesus Kristus banyo jing pen im ni light no na kani ka jing pitar ka jong ublei tenal kata hakariti baptisma lajule ya kadak kading pna dak umpniang balakerku ha ka selang mat la pikir mau ki Katolik mau le ha ka selang mat ha keteng pa baru ku men sim ko dak umpniang balakerku
ha ka selangmat jong ubasya penbaptis pat hadu mentaru la dangle ya kane kumju ti kidon ru ha we ne kidak jong ki hebrew udon we udak alphabet ong tau we tho eng tau ulong lam srim ya adur jong ka ding phna mo te na du men barim ti lapenun kam ya kane ti ka benta ka bayadei ha ke jing yo i jong u Yohanes apostol ka peniru ya kariti jong ka jing pen baptis ha ka balang ha ki sngi jong u ibat kane ka yadei bat kata na ta dauru ba ha kane ka kitab jing pen pauru usa ong ya kane usa bu jing tho ya kane ban bu ina ne ban shon ya ka syap ha ka selangmat ke bangi lai i ngila pule menen kitab jing pen pau baro lai tili kilenong ngila pule lai tili kilenong ngila pule mene te kemut ba hakapor jong une u Yohanes apostol ki jupunon kambro bor ya kane kadak takadau kasadon ru haka jing tho te kene ka riti le niam la keren yakine ki kentien kumba dangle hadu menta ha ka balang katolik mo ha ka kerteng ukpa wadu kun wadu man sim bakui kumba ujisu laptha ha ka gospel ke Matius long ba khat bolong ba arpu pra khat ka ba khat khandai ulong lapha ki apostol ki jong u ban le che satlak perthai ba pen baptis ki ha kerteng ukpa wadu kun wadu man sim bakui kadak kading phna ha ka silang mat lese kalalong ru kabanta jong kerti le niam nadu kata kapor nadu ka spasnem ke baar ka jingle ya kadak kading phna kalalong ka rukom le ka baton kam le ke ba pendon kam bat ke bala seng skembha nadu ka spasnem ke baar hakini kisingi ya kan kadak la jule dakaba tan ya kakti le ne bara ya kakti na ka selangmat ka syadem nang ta nak terpeng sakawe pat ka terpeng habaki katolik ki penun kam ya ka kuj ulen ker khu ngi ong apa ngirung sing mane pat ngile ya kadak kading phna habarung sing mane ngi pen ken mau ya lade ya ka baptisma ya ka bang layo ya ka baptisma ha ka teng ukpa padu kun padu men sem bakui terangkat per ki kristan men barim ki jupunon kamru ya kane kadak hakiwi pat ki por kum hakapa sedang pat pun kut ya ka jing tuai angta man ka sin baki lek kumta ki pai syak ka ding phna jong kris sya u blay laiway kene u trinity bakoi bat sya ka jing don kam ban yo jing pen khoi ba jing pen kentang ya man laki kam ki jam jongki ti kini kidei ki ki bangi la ui ki ba ki katolik kile bat kadon ha kaneka bible ngala pule na art ligi bible na ka bible katolik bat ke bible protestan di ken mau biang sasin ngapen ken mau biang ki khot bible Ezekiel khandai iwe hadu nyau gospel ke Matius long ba arpu pra de khot khat khandai anta ki kam jong ki apostol kalong ka ba ar khot lai pu pra kasiti Paulus ki Thessalonika long ka pesan khot khandai anta ngila pulero na kitab jing pen pau ya kane ka lanong ka ba nyau khot iwe hadu lai ka lanong ka ba khandai khot sao bat ka lanong ka ba khat sao de khot iwe anta ki don su iwe pat ki jing thoru mo ki ba ya dei bat kine te amata kasi ngan ai tangkat tu ti pinsa wadhi ti ki bade katolik halor kan ni kadak pilaban page na catechism of the Catholic Church ki paragraf syajar ndruspa ndru punyau hadu syajar ndruspa nyau pau bat hajar sispa san punyau ti konmen ko para nget pi la sai halor kan ni kejing patai ke balengkot balai ki Katolik ki le ya kadak kading pna mo kamdei ke jing don ki ong ba ki Katolik ki bet skan oi le se namar ba ki don ki bom le bahaya kan ka dak ba shule kerki i sisa kum ba bet skan de kamdei ke jing bet skan ke de ke ba ngirang sudap yo sngo ke de ba don nongrim ha ka bible
nadu ka jutang ke parim kemut ngilasim mata kasi na ka kitab jong uno itu lupa Ezekiel na jing tho na ka kitab jing pen pau na Matius begitu ki khat Bible ki bangi ladap ong meneh de tu ya sami kini ki video pila ban like ni pila ban nang subscribe su ki bang pat subscribe ya dayu in kong ya kene ka channel let's say pin subscribe pin ya share pin ya lapru hakiwe ya ki video ki budan hakene ka channel ki ba ai jing montoi ya buon paham kat kum ke badon ki ba la phone yang ngaru ki ba la ai kublei nomor ba ki la yo jing montoi di pi ba sangap ni kong di na subscribe di ya tu lem ru ya ki we chapang ki ba pi la yo jing sngu thu amde tang ke jing tip jing sngu thu nomor ba anda ngila tip ngin sngu thu ngin yo i ya ke jing sisa pat ngin pidiang ke jing sisa ngin im ya ke jing sisa pat ka ba kham kong san e ke ba ni dei ban le kalong ba ngin da le ya kano ka banta da ka ba ngi pidiang pura ya ublei ha ke jing em ke jungi padon ke jing adei ke ba ha bat u tu train kur khu ya pi we pe we blisibun di ka por jong pi